ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Na ka jing trashitam but ka jing thwet ka bajur ya ki nong Khaii drugs ki bajubia phong rai ya ki Samla ka than Maukarwat but Southwest Khaii Hills district ki Pulit na po ka district ha ka jing alam u inspector GPT Lakyang sub inspector Arlingdo but ka kunhun na ka anti narcotics task force hadien bal yo jing tip batikna halor ka jing wan ki nong Khaii drugs na Shillong sa Maukarwat ha ka ar pulai tarik yo yong arja ar pun riu ki la penlong ka jing pen upstream ha Khundom ka ba hap hasnong laublei ha ka ba ar ngut ki Snar Khaii drugs na than Maukarwat kilangat. Yakini ki Snar nong Khaii drugs latip kerteng kumu angel bird renta thiang arpon ris nami ubadei na kasnong podja ot rang thong but ukraw bok maulen sun post nami ubadei na kasnong jakram. Uba B Karjana additional SP ka Southwest Khaii Hills district leithu bahaga jing talasi ya kakali ki Pulit kila yo ban kurup kumba 0.0 gram drugs heroin na ka met jong teu angel bird renta thiang. Ya ketiga kali ki mobile phone bat ki wei de gitiar na kaliang jogi Pulit kila kurup no balara ru ya kite ki Snar Khaii drugs chathanat Maukarwat ban penlong su ya ki jing toket ka bakhambanya. Habatin pej bahagi ki Shah plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya